I've seen in the movies, but this really happening. My Jylla Meghalaya tamday tang shapang kikshad bones shaking to the beat. bat ki Jaka pet kai be itynnad rei kadei ru shapang trekking ne ka jingiaid kjat kaban pun poi phi shaki Jaka papla kaba pimla ban chu poi tang de ki kali hendrei phin ham yai kjat hakani ka video ngan ialam ye phi shalai tli ki jingiaid Lynti ki jonga shaki Jaka trekking ki bas ngo pher Jong ka Jylla Meghalaya tikum ta wan bat nga bal ni chungo kai yakini Lyngba kani ka video Can't be close to you, close to you, close to you, close to you. Close to you, close to you, close to you. Close to you, close to you, close to you. in sdang da ka Trek Mawryngkhang ka jingiaid kjat ka pawnam ka ba ki ju khot ru ka bamboo trek lani ka jingiaid kjat Lyngba ki jinking seat Don't say a word before someone gets hurt. It's just too much to handle. My mind explodes. I can feel my bones shaking to the beat of my bleeding heart. kani ka dei kawei na ki trekking ka ba phla bha Rilum Khasi kani ka Jaka ka don Khatrshnong wa Kane ka ba jingai kumba 1,000 kilometer na shlong bat ka shimpor kumba shikanta shiteng adu ar kan ta ban poi anda pla debu ka kali ha ka Jaka set kali ka jingiaid kjat ka sdang ha ba phiya ha ki jingking berit balashna de ki sit yakini ki jingking lashna pa teru ha ro jong ki lom ki pajrong smo kumba phiya ha sun beneng ki kjat jong phi halor ka jingking sit bat ka them ka bajin liu po ani ka jingiaid kjat ka shimpor kumba lai kanta hadu sau kanta kat kum ka jing state jong phi ha ka por ba trek pisngu lengo bat ting kindia ka donut ka ki state pi bat scam yo sit bat ani ka pen sko to na tu ya phi ha ka ju ka por 'Cause I don't know what I will do. 'Cause I can't believe my eyes when I get close to you, close to you, close to you, close to you. Aku benta ka baan gilet chaka Jaka ka pher baklabak ka Jaka ka bang poi ha ko wi pat kasni bat ka dei ka Jaka ka itynnad hadu kata ka Wah Myor kani ka Jaka ka don ha ka than ka shnong jong ka Rilum Khasi ka bajngai kum malai pusan kilometer na shlong bat shimpor kum ba shikenta hadu shikenta shiteng ban poi shini kani ka trek ka sdang na ka shnong mau tujo Close to you. kaba pelong terpang ya kani kalong pakai ialam ya phi shakawei na ki jingking tan rai jri ba im pat kaba jrong tam hajala joni ringkat pat pong mariang kaba khoi pha kat ba bon ki breu jule chungo ya ka jingking jri kaba pawnam kaba don ar kardan andai dang duna ba ki breu ki ba tip shaphak kani ka Jaka pat kata ka pelong pher ya kani ka jingya ki jat shakani ka Jaka ka shimpor kum ba lai kanta hadu sau kanta pan pendap ha ka jingle jwat nlei ka pelong ya kani ka Jaka ban omklet pelong ka jingle hi ki klau ba jangam ki Lynti ya berit pat ka jing sawang jong ka mariang saudong jong phi But I'm pretty sure you just made my world stop. I can't believe my eyes when I get close to you, close to you, close to you. So pretty I could die. I can't be close to you, close to you, close to you, close to you. Pon ki breu ki la manum ya hap jingmut man ngai kani rei na ka batta jonga kani ka de ka jingiaid kjat ka ba e tam ka pangla le Rilum Khasi jungi ka trekking sha Sohkhmi bat Wah Lyngngam kani ka trek ka badan hajan ka shnong kut madan ka jingai kumba san kilometer shlong pat ka shimpor kumba arkanta poi kani ka trekking ka sdang na ka Jaka kut jong ka shnong kut madan bat ka jingiaid kjat shpo kam dei satya ka pasum ka shimporingi kumba ndukanta tam ban pendap ya ka jingle jingwan shakini ka Jaka anda playa Lynti kumba shikanta shitengi ye pin poi shwaning kong shnong Sohkhmi Don't know how this goes, but I'm pretty sure you just made my world stop. I can't believe my eyes when Nangta pi teng kham jiliu hado banda poi Wah Lyngngam gi shem bakani ka jingle ka long ka ba e shibun kham tam na mar ka Lynti ka ba chong shopo ka pelong ye ki kjat pan thai anda phila poi khatduh hangta
ปัดเป็ดยากระจักเศร้าดงจงพี่จาหลุดยากระจิงจัดทันก็ก็บะโคยมากระจิงสับจารจงกระจักบัดกระจัดจิงสุกก็บะมันบะไตกะละบันเดกระจิงหยาดจัดก็บะตำฮักกระจิงเชมกระจงทันเดกระเดลูกกวยในกระจิงเชมก็บะจิงสงบตนัดชิบุนชัวบะปิดหูวันเล็ดชักกุมกินีกิจกากันเมากระจิงเล็ด trekking กำเดตังมันจุปอยชักกระจักาบะพิเล็ดทันเดกระเดรูบันฮับบันบุรมเมียกระจักาบุรมเมียกมาเรียงวัดเชมเมียกิโนบิโนกิจิงมากิบอมดนกำรายก็กับบะเบียงกัดตุกัดดีกิจิงบามปัดพองยุกิจุติ trekking กิบะเบียงกินีกิจกากินพีกิจิงกันเมากิบะพลานาดาพิเล็ดชักกินีกิจกาดากระจิงกินเคลติดตั้งกุมตาหักกันอีกวิดีโอยินใส่เชมเบียงหักไว้ปัดกับวิดีโอก็เลยชิบอนยพีบรอ